Kaburam galong show blay hang ni kapor ya kabang yo pat ban pelik jimot na kani ka kten ga jong blay ka ong to bu no ya ka shintur ba mutlap na ga jing im ga jawab jong pi baro ong ka kten ga jong blay la pi pule na gi kita probab ala nong ga basaw ga khat ga ba ar pusaw ko ong kumne to bu no na me ya ka shintur ba mutlap bat ya kirmeng shintur ba mutlap to bu no sha jingai na me ong ka kten ga jong blay bu no na ga jing im ga jawab jong pi ya ka ta ka shintur ga ba mutlap baro ya kata ka bomdai yang ay pi bandan na ka jing im ka pi kum ka bangai bu no ka shentur ka bathok ka shentur ka lamler ka shentur ka ba kransiar ya gibril ka ba pensneu ya gibril brano bu no ya ka kata ka dai ba ka ktien ka jong lai ka ong la pi pule ki tu khat ba bot ka ong ru ba habang ila bu no ya kita bangin yo i bha ya gelenti ngi ya bangin la ban ya bet bangin yo i bha na le ka jong ki khamat ki jong ba jong pi namar balai habang ila bu no ya ka shentur ka ba mutlap ka jing im ka pi ke ba pentingan ka jing im jong pi ngi kan tat no ka sharut ngi yo i bha ya ka ba kam itnat ka jing im ka pi ngi yo i ka lenti ka ba kam idei ban ya ka jing im jong pi kat ba ngi dang le ya kita ke baro ngi sngo dei dei itu ba ngi le de namar kata ka ktien ka jong blai ong bu no ya ka shentur ka ba mutlap baro don way shakri jong try ba ong kum ne wang ba yang ay pi ngi la dep ban baptis tang ba kabat ngosi kalong ba ya ka shintur ka jang pi ngimpat pen baptis lang ka ngimpat dep pen baptis ngi kran kat shabalap pasyam ngi kran kat bangi yo teng na gani ka shintur hi kami iktensi nang na ka shintur hi gintem mi gibrio nang na ka shintur hi pen mong yanore yano nang na ka shintur hi pen pat ya yang ka sem nang na ka shintur hi ngi pen yapro ya gibrio namar kata bu no ya kata ka shintur ka mutlap baro ya kata ka mutlap kaba sneo kaba ong mutlap kadai ka bom shisha kan re kaba thok kaba le lam le bu no ya ka ong gachten ge jong le bun gibril gibanget ki kristan gibadang dan yakum kata ka benta gibadang thok gibadang syukor de na mar kata bread no ya ge shintur kaba mutlap baro naga jing em ga jam jabi wanam ai kaba mutlap kan mi wanam ai berkata kaba mutlap kan mi naga jing im ga jam jabi henrei tang ya kata kaba bit ya kaba tei kaba dan kam namar kata ka ktin ga jong blai ong naga jintur ga jam jabi wanam ai berktin si kan mi henrei tang kata kaba bit ya kaba tei ya kaba dan kam bagi tai ga yo sgo ya ka kin yo ya ga jing mentai kan yo ga ktin ga jong blai aman namar kata ai ga jing im ga jong jabi ka jintur ka bangi kren kan mi tangki eg babha ki sgo tenat ka bagi brio bagi yo sgo ya ke jingker khu na ke jing im ke jong pi ha gi yo sngo gi yo ke jing mot ki pensyai ke jing mot berkat ke jong ki namar kata ai bengin bread no ya ka ke jing long mutlap ke jing im ke jong pi ke jing long thok long syukor ke jing im jong pi de namar kata ba ka chen ke jong blai ka pen khan mau to bu no na me ya ka shintur ba mutlap bat ya ge rem yang shintur ba mutlap to bu no sha jingai na me bu no sha jingai na ke jing im ke jong pi pen jingai no na kata ke jing thok ke jing syukor pen jingai no na kata ke jing mutlap ke jing im ke jong am pi bangin longgen kita ki banget ki balak ben yat bet akamat ke jong trai ni bangin longgen kita ki banget ki ba utrai un shem semua pai ke jing im ke jong pi ha bangin la kan tat no ya kata ke jing long besneu ha ke jing im ke jong am pi wala da pila long men shwa oi pi mper pai no shau trai kelano ka bamut ladang la thok la syukor ladang ngila mutlap ya ke jing im ke jong am pi compare pai no shau trai kelah ka bamut utrai kulai ban map ke jing im ke jong apa jong pi ublei no ker kui pi we ki ba osngoi ni ka ktin ke jong blai ublei no yo ko boram amen.